Sa shisien pat na ka liang ka Good News TV ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program kaba kyrpang jong ngi, kaba ngi ai kyrteng Ban Mane. Ngi ai nguh ïa U Blei uba ïai pynlah ïa ngi man la ka step ba ngin wanrah sha phi ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im kaba thiang jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa puson ha kane ka step, nga la pynshong nongrim na ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 23 bad kaba 24. Ngin ïa bteng ïa ka jingpyrkhat halor ka phang pdeng jong kane ka taïew, ka jingïaid lynti bad U Blei. Bad ha kane ka sngi kaba saw jong kane ka taïew, ka bynta kaba ngin ïa puson ka long: To long khlaiñ bad ai ba ka jingshlur kan synshar ïa ka dohnud jong phi. Ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 23 bad 24 ka ong: Hato ïeit ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u baroh. U Trai u sumar ïa ki bangeit bad un ai nongkyrhai ïa ki nongleh sarong. To long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. U Abraham u la pyni ïa ka jingshlur ka jong u ha kaba u la pdiang ïa ka jingbthah ka jong U Blei ba un ïehnoh ïa ka shnong kaba u ïeit, ka shnong Haran, bad ban leit sha kawei pat ka shnong kaba u um tip shano U Blei un ïalam ïa u. U la ïehnoh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong u. U la ïehnoh ïa kiba ha ïing kiba ha sem jong u bad ban bud ïa kata ka lynti kaba U Blei un ïalam ïa u ban pynpoi sha kata ka ri kaba U Blei u kwah ïa u ban ïoh. Bad u la mih noh bad u tip ba u leit sha ka lynti bad sha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong u. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh ïa ngi ba ka jingshaniah, ka jingshlur ka jong u Abraham ka long ha kaba u la ïalam ïa u khun jong u sha u lum Moria, haba U Blei u la bthah ïa u ban kñia ïa la u jong u khun ba marwei jong u. U khun jong u Abraham, u Isak, u long u khun ka jingkular kaba U Blei u la ai ha u. Hynrei ïa uta u khun ba marwei jong u, uba u ïeit thap mynsiem eh, u Abraham da ka jingshlur u la kohnguh ïa ka jingbthah ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong u bad U Blei ban kñia noh ïa la u khun uba u ïeit eh. Ka jingsheptieng ka dei ka jinglong kaba don hapoh jong ngi iwei pa iwei. Bad ngin ym lah ban lait na ka jingsheptieng. Bad ym don ruh kaei kaei kaba ngi donkam ban da pyrkhat haba ngi ïakren shaphang ka jingsheptieng. Bad la ong ba ka jingsheptieng ka ju wan ha u briew ha ki por bym poi pyrkhat bad ha ki jingjia kiba ngi ngim poi pyrkhat. Hynrei ka jinglong ban long shlur, ka jinglong kaba long shynrang, kam wan kumto. Ka donkam ba ngin leh ei ei ba ngin ïoh ïa ka jingshlur ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka jingshlur ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka dohnud ka jong ngi. Bad ka donkam ïa ngi ban pyrkhat bad ban puson shaphang ki daw kiba bun ban wanrah ïa ka jingshlur ha ka mynsiem ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban jop ïa kata ka jingsheptieng da ka jingshlur. U Blei u khot ïa ngi ba ngin long kiba shlur. U Blei u khot ïa ngi sha kata ka jinglong shlur. Namar ba kata ka jinglong shlur kam dei kaba shu jia kumto. Ka donkam ba ngin leh ei ei ba ngin ïoh ïa kata ka jingshlur. Ngi donkam ban ïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ba ngin ïoh ïa kata ka jingshlur ban ïaid ha ka lynti ka jingim jong ngi. Haba la ïalam ïa ngi, haba la ïaleh pyrshah ïa ngi da ka jingsheptieng na baroh sawdong jong ka jingim ka jong ngi, bad katba bun ka jingsheptieng ka trei napoh jong ngi, ka jingshlur ka dei ban wan ha kaba kum kata ka por. Ka jingshlur ka dei kata ka jingleh jong ka jingngeit. Haba ngi don ïa ka jingngeit, ngi lah ban jop ïa ka jingsheptieng. Bad haba ngi don ka jingngeit, ka don ka jingsngewshlur bad ka jingsngewskhem ha ka dohnud ka jong ngi. Namar ba u briew uba don ïa ka jingshlur u leh ïa kata namar ba u don ka jingngeit. Bad u don ka jingsngewthuh ba ka don kaei kaei kaban ïarap bad kaban kyrshan ïa u bad kaban ïada ïa u. Namar kata, haba ïa ka jingshlur la pynkha na ka jingngeit ka jong ngi, bad ka jingngeit ka jong ngi ka dei namar ba ngi don ha ka jingngeit ha ki jingkular ka jong U Blei. Kumba u John Piper u ong, ka jingngeit kaba ka mih namar ba ngi kynmaw bad ba ngi tip ïa ki jingkular ki jong U Blei. Ki para mynsiem kiba kordor, ki paralok kiba ïeit, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ryngkat bad U Blei, U Blei un buh hapoh jong ngi ïa kata ka jingngeit ba ngin tip bad ba ngin long kiba shlur. Hooid, ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi ngin ïakynduh shibun kiei kiei ki jingjia jong ka jingim kiba pynlong ïa ngi ba ngi ngin sheptieng, ba ngi ngin duh jingkyrmen. Hynrei U Blei u kyntu lyngba kane ka jingrwai Salm kaba 31. U ong, to long khlaiñ bad to long shlur ka dohnud jong phi. Ai ba ka dohnud jong phi kan long kaba shlur bad ngin long ruh kiba khlaiñ ha kata ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi. Bad kumno ngi lah ban long kiba shlur bad kiba khlaiñ? Dei haba ngi kynmaw ïa ki jingkular ki jong U Blei. Bad haba ngi kynmaw ïa ki jingkular ki jong U Blei, ka wanrah ïa ka jingngeit hapoh ka dohnud jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka donkam ïa ngi ba ngi lah ban long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Ngi dei ban ïaid bad U Blei. Dei tang kita kiba ïaid bad U Blei, dei tang kita kiba U Blei u ïalam bad u btin lynti, kiba ka jingshlur bad ka jingkhlaiñ kan long halor jong ki. Bad kane ka long ka jingkular ruh ka jong U Blei. U Blei un ai bor, U Blei un kyrshan, U Blei un ïarap. Namar ki jingkular ki jong U Blei ki long kiba hooid ha U Jisu Khrist. Baroh kiba U Blei u kular, U Blei u kular ngan long ryngkat lem bad phi, ngan ym ïehnoh ïa phi. Kita ki jingkular jong U Blei ki long hooid bad amen. U Paul sha ka shithi kaba ar jong u sha ki Korinth, ka lynnong kaba 1, ka dkhot kaba 20, u ong, namar ki jingkular U Blei katba don ki long ha u kaba hooid. Kat kaba don ka jingkular ka long kaba hooid. Bad ha kaba eh mynta kaban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Haba ngi kynmaw ïa ki jingkular ki jong U Blei, bad ngi dei ban tip ruh ïa ka jingshisha ba kata ka jingkular ka long hooid ha khmat jong U Blei hi. Nga khot ïa ngi ha kane ka step, to ngin sdang ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka sngi. Ngin ïa ïaid ryngkat bad U Blei. Namar une U Blei u jong nga bad u jong phi, uba ngi ngi mane, ba ngi ngi shakri. Ki jingkular jong u baroh ki long kiba hooid bad amen. Un ym ïehnoh ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un pynlong ïa ngi kiba khlaiñ. Bad un buh ha ka dohnud jong ngi ïa ka jingshlur. Nga khot ïa ngi lang ha kane ka step, ngin ïa ïaid ryngkat bad U Blei ha kane ka sngi. Ngin shim ïa kane ka sienjam jong kane ka sngi bad ong, Trai, ïarap ïa nga ngan ïaid bad me, khnang ba ngan ïoh mad ïa ka jingkhlaiñ ka jong me. Ym ka jingkhlaiñ kaba kynja doh, ba kynja briew ka jong nga. Ngan ïoh mad ruh ïa ka jingshlur ha ka dohnud jong nga, ba nga lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingeh bad ki jingjynjar kiba ngin ïa shem ha ka jingim jong ngi. U Blei un ai bor, U Blei un kyrshan ïa ngi lyngba kane ka jingpuson na ka ktien ka jong u. Ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Pa ba ïeit, namar kane ka step kaba me la ai ha ngi. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba me la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi kaba la leit noh, bad kumne ngin sdang ïa ka sngi kaba thymmai ka jong ngi. Hooid, kum ki briew kiba kynja doh bad kiba tlot bad kiba duna, ngi don ka jingsheptieng, ngi don ka jingsngewtlot bad ka jingnoh mynsiem ban ïaid ha kane ka lynti ïaid jong ka jingim, kaba ngi ngim tip bad kaba ngi ngim pat ïohi ko Pa. Ngi duwai ïa ka bor ka jong me, A Blei, ba men pynshait bor ïa ngi da ka bor U Mynsiem jong me. Men ïalam bad men btin ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ko Trai, bad ban buh ha ka dohnud jong ngi ïa ka jingshlur ka jong me. Trai, kyrshan bor ha ka lynti ïaid bymtip jong ngi, kiba ngi dei ban ïaid lyngba kane ka sngi. Ïarap ïa ngi ko Pa, ba ngin lah ban ïaid ryngkat lem bad me. Sngew ïa ka jingduwai jong ngi ko Pa, map ïa ki pop jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan. Amen.